To hakini ke stepat ngi aingo yo play. Ba kini gede gesngi haka bangi poisha kini ke voice message ke basan sepatali. But hoi kede ingi ban sngongo yo play nakaliang jongaruk nga aingo plat yo try ba uplay penla ingi bangin yai ai gi jing hikai gi beper po gini ki san sepatali ki voice message ki bangila keren. But ngadanget ba kini barok hat kide ki jing hikai ki ba nganget kilong ki ba shisha na utrai ki ba ula ai. But let's say apa deng jong ini ki jing hikai barok ngalak ban miss kawai artelika voice ke ba dan ke pol ke ba nga kum ai arsin singam tip ikata dan ki ba ong kum taru. Tadai la kumno ngi lalak ban poisha ke ni ke san spa ateli bat ngi tip ba ke buram ke jingo ke jingiro barok along yo try. Isngongo yo play bo ay ngi yo men simo khoi but iga ktien ke jong play ban ngi dani ke jingai ke jong try ban ngi la iga ban kren ke ktien ke jong play ban ai shi ke brio ban ngi no man thai ya ke ban yai kren ke ktien ke jong try shi ke brio to kublai shi boni pi baro ki ba krishan ba ke jing duai ki ba yai snap ki ba yai share ke ni shi ki wai bat ngadanget ublai nang ai ke jing ai ban ngi nang la iga ban yai chakmat ngi miak Shakri yo play na ka benta ki numbers lani bania po ishi kita ki sunspark shejar em rengi shusngongo pat yo play na ka daw jong ka jingpla abanga perkhat iki sunspark tuli ki bangala keren ngam laban mudur ba ai jingpshang barit ngilala ya ka ban pendep katu ni tuli ki jing hikai ki ba nget kila long ka jingker khu ba khrau ya ki babon ki besngap akalang ka ni ka ri ka si jantia te nalor kini ngila keren ru wat ye ki video bat nang tade segi we pat ki jing hikai ki bangila ai keleng nget ngila la ye ban permi katugat ne bat nget kala jan poise ke sejar tali lanangi keren ya baro apa kini ki arsnem siteng ye tinga nget ba uplay un kerkhu ye pi mendagi sngi ba ngan yai hikai ye ni ge jing hikai kani gede ji kai gu mangala dep ong fi gede ge bjrong ba kani ge Jingpynshai ye ki katu gat ne ge Jingsngewthuh ki bo Bakla na ge ktien ge jong play nama teng indangi Bakla Jingsngewthuh ngai I ka pen Bakla ye ge kom Jingsngewthuh jong ki prio teng ka pen kelumar wat ye ki bo bon ki prio na ta daw nga ngam ong mga Jingsngewthuh lot ku mangala dep ong rei katu gat ne ngai Pishai hadin mga keren ki katu gat ne ge Jingsngewthuh Bakla mentala kumba ar issue mo na do South Park ndai po pra South Park ndai po ndai ka ba ini ge voice ki bangala kren ngala Jingpynshai ki katu ne teliki ye kerta ga jong prio bat ka bangala kren menta galong nga kren ge Jingpynshai katu ne teliki khot na ga bible let's say ne in dang ye kren shibon ba te ngala kren khndiat agini ga voice ka bala dep bat ka ta ga dei ngala puli ye ka shithi ka ba ar ka jong Timothy kalau nong ka benengkong ten re tu sngi nga klem la ban pendep ba ten khandiat ngan shu pengke ma bang pi ba kani ka shiti ka ba asu pol tho shau Timothy ye ka ba ar kalau nong ka benengkong ka khat ka ba nyo ka ba ong na maru blai shum la ai ngi ka men sim ka jing shepting re ka jong ka bor ka jing e ba ka jing le adkar pi ki ni ki lai tli ki nong rem ka bor ka jing e ba ka jing le adkar kadai kaba u absu pola bu tho igni u tho shau Timothy hadien ba ulayo I ka Jingpyn ka ba Timothy ulayo bat kumno bala pen he pen sani u ha ka yeng ka replay bat u ne breu don ru ka yeng ka ba tip yo try bat u pol ha bo yekendo bat u yo I ka jinglong jing ka jong Timothy ba de breu u ba kraw bat u de shania palat yo ne breu ting ngayo I ba u absu pol ula dep IT ho la siula la deb duai kumo apostol udon bori ka ban impart nani ka ban plat ye ka taka jingker khu jong ki jing ai ki babon ki jo blay ka jing ka jo ka wei ni ki jing ai ka dei ka jing ai ban thu lepa ka jing ai ka ban Jingsngewthuh ya ka ktien jo ka Jingpyn tip ka jing ai jong ka ktien jong ka Jingpyn start nang ta ka jing ai jong ka jing ai ka jing ai jong ka jing duai ki thlet ka batai ki thlet kum ta ter
bagi dan ki jing ai ki jing dei bat ki kamba bat ki jing pen kia bat ki jing ai ka ban krane ka tin ki jong play ki dan chipon ki jing ai ki ba dei no men sim ba kho jong play ya ki ba u apsu pol ula duai ba ki ne ki dei ban dan ha ka jing ka jong timothy hare komu brio nga shio I nang ne ba puli ba u pol ha ba yo I ya ne usngap ya ka jing shikri ka jong timothy u klem yo I ba un pen tre kam ya ki ni ki jing ai ki ba dan ha ka jing jaw na ka ta daw usut ho ha ka khat ka ban rio wong namar ka ni ka daw ken ngapen ken mai me ba men ten ru la ni pen ki ye ka ta ka jing ai jong blai ka ba tan me da ka ta ka ba ngapu ya la ki kti jonga ka ba mot pen ki ye ka ta ka jing ai jong blai ki ba la dep don me namar la dep bu kti me ka ta ka de ka jing mot jong ni ka khat ba usong ka khat ba nyaw na ba u blai sim ai ang I ka ben sim ka jing shep ting fi kani ke jing shep tieng ka bo pol kuran ne kam de ke jing shep tieng ki ksoin kam de ke jing shep tieng ya ka jing ya ka perthei ka mariang em kani ke jing shep tieng ne ka dei ka jing shep tieng ka ba bakla ka ba ki bobon bha ki prio ki ba shakrio play ki don ha kani ke jing long bat ka ta ka ni rap fi me na sngi fi hadien bangila pediang yo Jesus ngila IT ngila shem yo try Pat katugan ni dian bau play ula ai ngi yo men sim khoi ba dian mengila pediang men sim khoi ngiru iwe pi we ngi don gi jing ai but ngi twai ro bau play un pen tre ka mo ul pelong ye gini ki jing ai baro ki bangala kren hare khamun sien nga yo I mga gi jing eseng kam tam ba ngi ki banget ye gi jing ai jo men sim khoi nga yo I ne don tang kan diat ki brio ki ba nuot ban pen tre kam ye gi jing ai Jingsngewthuh bau play bu aki ki tip ru ba dan ni ke jing ai ke dan ke sngi ke ba kila yo ngau ru no try ba ke dan ke jing pen pau ne ke no ke tien jing thu lo pa ne ke no ke tien jing ke jing ai men sim an rei namal ke Jingsngewthuh ba kla ye ke ni ke khat lo ke mat kilong thik ko malong timothy ki shep ting ban pen trai kam ke ni ke jing ai hi ke wei ke ba ngayo I ke dei kani ke jing shep ting ke dei ka ba ngalap nala diru ba nganget kan yarap ipi Kabaning kong, ni shep tieng ba yo ni pentri kami ni gijing ai, yo ngi bakla, yo kam de no play, yo kawan na ladi, ni dan ni so tho, bakla gijing pen ki no play, kwa palat ban pentri kam, tang ba, kadan gijing sngau tieng ba yo kam de, yo kawan na ladi, ne sakawai de, yo bakla kumlo ki priukin ong kumlo, pi kata ka de gijing shep tieng, kabak khangla ya ke jing trai ke jong play ke jing jong kitu ki beshakri trai but u absu po ala bu tho ini ke khan chim tho ye ke jing shep ting ban ye back so ke jing shep ting ye ga ba ya ne ke jing shep ting ya ke jing pang ke jing khrau ne ke ni ke tai em u kurani ke ni ke jing shep ting ka ba ngi ken do ha ke jing shakri play ba u absu po u tho ye timothy wang na ba u play chim ai ha me timothy ye men sim do ke jing shep ting When you get ship ting la da me de men pentri kam you jing ai ki chong play ki badan ha me. What ship ting pentri kam? Balay. Na mala da mem pentri kam menum tipru menum nangro. Hi hang ta nga syukuran kan dia igene kidan ki priu ki ba sham shitom ba igene. Ki ba ki kwa palat men pentri kam ri ki ting. De ye ga tabu pol tho. Man nga kwa nga nang pi wengi ki jing ship ting tangga wei pi di pindan long rim ha ba pi pentri kam ki jing ai jo play. Day nang ni hi na ga khat ga ben nyaw bo ong u play sim ai ga men sim ga jing shap ting u ai ga ka bor ka ni ga bor ga mat ka ikhtiar mo ka jing la ka ikhtiar ka banau play pi di bindan ka ikhtiar ha ba pi pen trai ka bar pi di bindan jing e wat le ga ni ga jing thumu ban pen sarong la di ne ban pen mong we ne ban that iki priu ne ban kren pen sneo pen do jing kerman ni no
nama teng dan ki brio ki bayat hui ki jing pen pau teng ki yat hui ki jing embryo teng ki krani ki jing bakla jong brio ki lit hal jing seng nong tai ki jing tulat jong ki wai kata ka dei ka ba bakla na ki ba bakla tam haba pi pen trei ka me ki jing ai jom se ka ba ning kong pi di fin dan ki ikhtiar haba pi mun pen trei ka wat ai la ki jing shap ting ka ba ar pi dei ban pen trei kam halor ka nong rim jong ka jing ien ka chop lai bar ka ba lai ka ba ngakwa ba nganda keren bai ka ni da duai bau play un ai pi gani ki chingla ba pinun dale at karga wat chule e ka pathar wat chu le yo shu onga yo I ki ji tho pau shu le yin ki brio shu yo I shi ka e shu yo I e je seng shu yo I shi yo I ka kam long kum ta ka don kam mi pi ba pin adkar haki e ki e de file kum ta ka ta ken gede ka don kam mi ki khat ni ki jing shep tiang ni gede ndei e ki bor soi bor khrei gede na ka ban ta ban pen kam e ki jing ai job play tanga ngai phila shai e ki khat tang ini pe sa ko wei gede khat ban adin tangan sia lam me phi sa ko wei per ka benta ka bang kwa ngini kren bnia ba ha gani ki jing kai ban pen so tho e ki jing so bakla ka wei gede khindiat kani ngala jukran brobor kan rei ngan pen I biang e ne ka shithi ka jong jakap kala nang ko ban kong ka khat besan ka bang lada ulu ru na phi uduna ga jing start ton pano blay uba ai ka loja baro bar ubom kunno ben te on ai ka ta u ri ton pan ha ga jing e klem da artatin e eru e ma ta ba so artatin ulong ken kum ka jing at phulung ga duriaw ye ka bala be da air bal bala pensat kenting number 1 ai bo to briu mot boni odang e eru no trai u briu ba sunrap men sem ubom ne akilenti jong u baro fi ngajios ngau ye ni ga khat ba la pulie da ka ba pen kam ba klai ni ga khat bangi let duai ye ki brio khamta mentali le ga por exams don gi ba pulie ye ki khna ki bele matrik nang ne da ka ba ong la da no fiu du na ga jing start un pa no blay ba ai ka lo ba ro ba du bom kan no ben fi haba fi pulie ya ka bible fi haban snot ho ngaju ong si ong ye ta what shushim iwe id khat babane puli ke bele matrik ngada kwa bapen puli lot yoga jingmot jongane balai tho yoga ne khat besan bala daunu brio duna ga jing start un pano blay kai gani balai le ong kumta tapi puli yoga ne ka dai ba ubrio ladangi hap hagates dangi dana ga jing tenjo ga jing penshai ga jing le ki bangim tipshu kadai kumno le kumno dana ka test teng tengi klumar te nengi klumar teng tengi shim girai ki bakla nengi dana preng ka test ni perkhat shibon ki eki ei bat ka pen klumar lot di ka jing em chingi tin da habangi poy ga jaka ka baklumar teng tengim tipshu kumno ban le dei haga por jong ka test bau jaka buang la daw nonu na piu duna ga jing stan tun pa no play ba ai ka lot tan ai ka ta hi ka bomot ba kani ka jing duai hang ni ka bo ong pa no play ni ka jing start kam ne ka jing start perthei la ni ka jing start ban ya pulikot kani ka jing start ka dei bangi pa ni ka jing start ka jing shampang ka jing shai no play bangin la ban snut ho bagani ka jing ele ka test ka bawan ka dei no play bangin no marta ti na magidan ki eki bangi ya kendo ka jing ko bom dei no play teng teng ka wan ki brio teng ka wan ko suot ni shi om ka dei no play dei dan ka ja test ru ka bawan no play talangi tip bakawan no play ngi dan kamban yasha na maru play kwa ngi ban ailat ye ka jing ye ka ni ka jing ngai jing ban test ka te hakata ka por ngi dan kam ye ka jing style ye ka jing shampang ba pin la ban yang scam ha ka por ka test bon ba ni bakla de ka por ka test na mangim dan jing style ban nga kwa ba nga nong fi ka ni ka khat kam de ba pin puli ka wai pat ka ni ka de ha ba fi dan preng ka jing e ba ba pim tip shugum no ban le ngi dan yo play ba ai ngi ka jing style ka ba kan jablai ba ngi pan de ka jing ai klem jing artatien u play un ai ka jing style tenga nge pila yo ye ka jing shai men da gisngi Katto gan ne ki bangala keren
nagini gid khot Bible kidang dan sibon bahagi khot Bible kibangi dan kambani keren hagani ge jinghikai ya kibangi kwa ban interpret lani ia kaban penkelai ki syaga bakin zaman sim syabadai bangin bakla na ka konteks bangin bakla na ke jing temu jong ke jing tho kanang ba ke jing syakri blai kanang ka be internet ka bam klumar tinga kwa agani ke poru ba ngan pen I sipi esi kani ngala ong lupa mentan ba ngan kham ngangit nganum la pendap menta ngakwa ngan dahikai pria bai kani namar kaniru ngayo I kadai kabapen mensau hadu kata-kata I ki prio mau ngala syakri ngala yaj ngala haini snem ibang ngala yaj hosnem ngala ikandu subun ki prio kibas ngau bakla ya kani nong rem kata kadi ke jinget Pi ya kani ke ketien ke bangi ong ke jinget ngakwa bangan ong fi nganda pen syai bnia bai ka Katto kan ngam ong bnia lut tang nganda pen I lut khambon kani ke jingi kai lada ka kut no oporo ngan pen kut ngin sip teng biang kani pi aga jingi dei bat ke jingen pon bagi brio kim ngam yo I bakin da syai khambon kan ngam ong baro kidan gi bayo jingi kai ki sngot ho dan gi bamyo kim sngot ho namar yakni ke jingen ngayo I dan sipon bagi brio gi bishim daka ju rukom ya ka wei ke jing dan kam ya ka wei ke kam ya ka wei ke jing tumu fi ngan shai fi ga ni par ba habanga kren sipang ke jingen abaga bible ke kren ke jingen ladangam pia hangne haga jing kren jonga pinum soto pi ka baning kong kabanga kwa an kren ke jingen hangne ke dai ka jingen ka bangiyo jingpen im ngayo iba watang ya niru dan gibriu ki baklumar ki balong confuse mau ki bam sutho ka jinget ka bayo jingpen em ka bangiyo ya ka jingpen em ken mau ya ka jingpen em ngi klemyo shu da ka eke eru ngi klemyo bangila ban ko ngu ya ka hukum ngi klemyo namar bangi ya ka jingpen em bangi le ki kambaba Ngi klemio ege jingpen em namar bangi le jinge seng ne bangi kala kristan no. Ngi klemio jingpen em namar ba lakhai ngi yeng kristan. Ngi klemio jingpen em ru da ka bangi syukri yo blai. Nganda pensyai bahaya fi menangsi. Pi ipin da pulin aga Bible pi yo isyai baka ketien ke jau blai. Kala kren syai bah naga nega Bible ngan puli kendiat naga lenong ka balai jong ka siti sigi nong rom. Kabuah su Paul tha wang hagad khad bar puwe. Mentala pen pau shenaya ka hok ublai klem ka hukum. Bala plasha ino ika dakata ka hukum ba dagi nong itu lupa. Senga bahaya gani ka khad ka ba arfu ar ka ba ongkom ni. Kata kalong ka hok ublai. Ka ba da ka jinget hau Jesus Christ. Ya kita baro pada kita baro kat ki banget. Nama amdan syukur jingi pia, nama baro kila lepop, kila dole no ega puram ke play. Ya ki bala penksan daga jing ai jong uken, daga daga jing suspa ka bahu Chris Jisu, yo bala bu pau ublay. Ban lang ka jing penyesok da ka jingen, haga snam jong ban pen pau ka hok jong nak benta ka ba map, ita ki pop, ya ki bala le menshua, haga jing ya sya ka jong play. Ya ka ban pen pau ya ka hok jong haga ni ka por ka ba menta ba unlong ba hok bat uba pen ksandru sengap amoy kita kadkhon bat uba pen ksandru yauta uba don ke jinget au jisu fi ka jinget ka bangakwa ngan pen fi menagasngi ka degane ka jinget ka bangiyo
Jingpynshai. Fi hasua jong kani ke jingen kadan ga hukum. Kabo bru habal le tu habal le tu habal le tu habal kiar ga tu habal le tu. But da ka jingpo ia kene ga hukum kalong penban ke jingkit ke bakiai ke brio. Nakata ka daw wa so Paul but ho ni nang bes lai Rome kharbar poi ong mentala pen pau shnai ga hok ble klem ka hukum. Balai ba on pen ksan yauta ubadon ga jingai au jisu. Ya ka bala pen ksan daga jingai on ga Bible. Ya ka bau blay ulabu ya ka jingpynshai sok daga jingai daga snam jo. Ma mdan shu uweru bahak mdan uweru on ga Bible baro ila lepop. Mla shu ban hok mla shu ban yo ga jingpynshai daga jingle daga jingnang daga jingsngewthuh mdan shu. Daga daw jisu wan chani ga perthei. Ubahak ulayap halo ga dingfna. Naga benda ga pop jungi baro. Bahaba uyap ma u shaga pop. Ngiyo mangi shaga hok on ga Bible. Uta ubam shim la tip ya ga pop. La pelong pop yo u naga benda jungi. Kenang ban pelong ngi ka hok oblay ha u. Kika jinget ka banga kwa ngini keren daga sengi kadai ka jinget ka bangi yo Jingpynshai. Hi ide ni kata daw Apostle Paul utho ya gane. Nga sa ongi pi pangade banda Jingpynshai bahai gane. Namar ngayon ide ngi bru bam sngutho. Pet uang kumno uang hakad khot ka ba haka shithi shigi Ephesus kala nang ka ba ar. Uang nakad khot ka ba ningkong uang ya pi ulapen im haba pilalong ki ba yap dagi jingrin kang bat ki pop. Ulapen im yangi nabangi long ki ba yap dagi jingrin kang maka pop. Ngingi dagi bala yap lupa. Lale kumno rungi la dagi bala yap la rengkang ki la yap dan jingkir mancho. Re yangi ulapen im da pinda puli uang ni uang sengapa mo nganda puli ni dekat uang. Ngan puli nagal nang ko ba ar khat basaw ko ongkom ni shi Ephesus. Henry blay ba ulang uba kenre ke jingis nei nama ke jing uba kraw jong uda ka bola yengi. Wat men bangi la long ki ba yap de jing kang jingi ulapen emingi lembar kuris da ka jing lapen MEP. Bat ulapen mi ingi lambat bolapen syang ingi lambat agi jaga benang au Chris Jisu bo ni open hagi tagi bansawan ni kata ke jingkan rai ke jing jo ke jing le sebun syangi au Chris Jisu. Sengapa? Namar da ke jing lapen MEP fi hang ni da ke jinget ken. Kataru na fihi kalong ke jing uplay. Namar sengapa? Da ka leken day shu dagi jingle bau nono onomyo ban sngau sarong. Pindo Jisu wan jini pertei simple nga Jingpynshai fi wan jini pertei uyo iba ka hukum kam la shu ban penemi wan ban waram wan jini pertei ban yap laga ding pna ban leyu ban walam mi ka Jingpynshai la ni ka jing ka bakraw. Ula siu lupa dor arajar senem tamenda. But ya kata ke jing ka bau Jisu la ngimio da ka bangi le hok da ka bangi le kumno ngiyo ya ka da ka bangi nget da ka bangi da nget scam kumno nget ngan pen fi na Bible nget kumne pen ngan pen fi ka shithi ke jong Paul shiki nang Rom kala nang ko beshipho ka khat ka bakndai ka ongkumne balada men plashina dala ka shintur yo Jisu bolong try but men nget halaga do not bau play ulapen mi pat yo una ke bayap
on pen yame namadaga donot kenyu brio unget yaga ban yo yaga hok badaga shintur ken ba plashna yaka ban yo yaga jingpnem higa jingen de daga jingen ni yo yaga jingpnem bat daga jing pla daga shintur kamat ni pla bau jisu long tra ngi kren ni daga jingpnem ga bangi yo ngi de thush ki brio ngi de kren ni ga ta ga jingen ga bangi da nget scam bau jisu la yap bau jisu la mi pat bau jisu de no pen jingi ngida kelak kapomon ngida ino ige jinglang berimbat ngida yokmat ige jingmap daga jing daga snam ke jong jisu bat lapeng saningi day daga jingay today na kata daw mas pen iling kot if you gani pa pin sngot ho ngiyo ya ga jing pen day daga jingay mde shu daga jingle mde daga hukum kendiat ngashu pen if kata ngangai pishai kabaar kabangakwa ngan pen if wali penyekhle igani ge jinget haga kani ge benengkong ge jinget jeng ge jingpenem kani ge dai bet ngan ong megumne tik bet ke dai tang na ge benta modon gumne ngiyo ige jingpenem bet tik tang da ge jinget ji ngimyo chu dai dai war ai lat ige jing artatien ge jing em jawi la do bleu la khata ifi bet ayo mat ige jingpenem nget bo bleu dan ge jing em jaw fi what you ya chu de ge jing artatien wali ong shisngi nganget bo bleu la ma hap yanga sakawi ke sengi pa ong ni te blade ang map na map sakawi ke sengi pa sengi ban ong la map yang uli le akom ta ka jing penem kom long kom ta haba pio e ka jing penem pio da ka jing ai ti yai nget e ka tien ke jong play yai pule yai shakri im ke jing im ka panan buram yo play da ka pa pi pen khlai ke jing ai ke pi tan ban yai nget pa pi tan ke jing penem ke jong tra ubrio badan ke jing ai ke jing penem u ba khlai ban job igi jingi le baro jong setan hoy ladangan pensyai tang igani de ge bijrong ma tin ring nget kat ta fila so tho hi kendia kan sai dengan ong biang i fi walit pen khle igini gi jinget i bangan pen ivi pi ka ba ar na mangadang yo por sa katukan ni ngan pen ivi ka ba ar ka de ge jinget ka bangi ngan bu umne ka jinget bangi yo iki kamba pi ong no de ge be kintin ke jinget ke bangi yo iki juba ba ke jingem pi teng ni pen khle igane de ga jinget bingi yo ga jingpenem hari ga jinget pat kaban yo iki kamba kadan bon rukom ba ga bible kadan bon rukom ye ka tanga da kwa ba bangan pensyai ye ki brio mangayo i bagi brio ki tap so tho bakla igane fi ka jingen kabangi yo priang ye ki jing kamba la ne ki jubab ki jong play ga jingem kadan bon rukom kabaning kong ngayo i baka jinget kabagi brio ki yo kamba la ne ki jubab kadai da kabaki Jingsngewthuh ya ka ketian ublay ndaki yo sngaw ya ka ketian ublay ka pen khaya ga jinget ya ka dot not chunki but nda habaki nget ya ka ta ka bala kren da ka ketian ga jong play ka don bor kada pen scam ya ka dot not chunki tinda duai ki yo ka kamba kata ka de ka bangayo i berbor naga bible nganda pule ya fikan dia ya gani ka kamba ka banga sit keren berbor ka bangayo i baga de ka badon kam hadu kata bangi day panda shai ya gani ka kamba
Pinapuli hakikam jogi apostol kul nang ka bakhat sao. Nagad khat ka ba prater ter ka ongkum ne. Ti halistra ladan we briu ba shishong. U ba khlembor hakikijan. U ba ko na du ka kpo ka kmejong u. U bam jula yan. Uni ulayo sngaw yo pol ba ukren. Ubahabaula kmisanya ubaula yo ibu dan ke jinget ya ke baniok ya fi ke jinget baniok ya upol uyo ibu ne ubriu udan ke jinget baniok ya fi bapinio ya ki kamba pihap dan ke jinget na bentar tu ke kamba apa pidan kam ti nang no ke jinget keja hau nu briu bau pol wong ulayo ibu dan ke jinget ya ke baniok ya nang no kadai nak ju ik dekat ke ong uni ulayo ngau yo pol bau keren. Fi uni budko nadu ke pol jong ke keme mde badan jingai uni brio. Uni brio de ba shishong ne. Ubam lasho. Henry kumno uyo ngau yo pol bau hikai la ne keren. Ya ke ketien ke jong play. Bat ke ketien ke jong play ke bau aso pol keren ka rung so nu brio. Fi ke ketien jong play ke ba im nda haba kerung sige brio kerung sige donon nda ke jingmat bat nda kerung sige donon kapen kaya ke wei ke jing shisha bat kata kedai kapen kaya ke jinget ke beskamba bat u absupot udan ke jingyo I ke baken jaman sem ba nda haba ukren nda ukren uyo I bau no brio udah nget ya kita ketien ke bau yos kau. Singa shusher na kaliang jongaro nanga keren kum tu bangalay duai yang kibrio ngaji yoi babanga hikai kum tu ketien ke jong play kadan ke por kabanga da yo ishai begitu kibrio ke bapang na kibadan pring jing katu ke ketien ke banga keren ke badan Jingpynshai kada rung shisha bat nda ka rung apa ke donut jongking ngada itu ru begitu kibrio kita nget shisha itu ketien ngau berdua ru ngada slur nama ngada Jingsngewthuh baka ketien play kala rung bat kila nget je ketien ke jong play bat nda haba ki nget je ketien ke jong play shisen duai pinyo I ke kamba kanja ke khamjrong kata ke jingai ke ne badan kamba fi unio brio ubudko uyo sngo yo pol baukuran kapan khai ke jingai wa so pau yo I bodan ke jingai bo unio kia uperta da ke sin surga bejamo yang jai bat tau brio ren siat bat uyai fi teng ngisha syukuran kum tu ne ngisha syukur long kia fi ngam keren benye kita la ni ngam penrem keren lelei dei hiban keren jinget tama kanungut na preng japi fi keren ka khlem lang fi da fi keren haga jaka baga ketien jong play kala yo lat ngabu ang ni ka jinget manginyo iki kamba la ni ki jupam no play ngayo ikan ni kadai kawai ni nong rem ke bakrao pala da ka Bible. Haka jingyo I junga ngayo I baka ni kadai nong rem ke bakrao tam na ki nong rem baro bangin yo optiang ki kamba. Kata kadai ka jinget ke ba ngida Jingsngewthuh ngida shai ka tinu play kada rung bat kawalam ke jingkia. Nganda puli fi na ka Bible ru dan sibon ba ya ni. Piyo ina yamba kani kadai ka nong rem ke bau Jisu le. Matius kalau nong ke besau, dekat ke arfu lai, do arfu san.
nganut banong apa pi puli dengan ka Bible ka bangi puli lang Bible ka si ka he na jrong na ka khat ka bar pulai ka tho u Jisu u hikai u yalab baru pun kia fi lightly gini gi jingle u hikai u yalab baru pun kia u hikai no u hikai ya ka ktin ge jong play shi gi brio dan ada u yalab bakin kala ka bamot but ndah ba ka ktin jong play ka ba hikai kila snot ho ba ka ktin u play ka ba don bor ka tai ki kala ka bamot ka jingpen kia kanwan be fi kini ki nongrim ki belong ki basic jong ka jinget ka bangi yo iki kamba mga yo iyang ni ka Bible go Jisu like lang ka Galilea baro uhikai kisnagak uyalab baru pun kia tengu tangi ngi tuai ki priyo shombe long kia nata shu kerki shu tuai nga kwa nga nong ifi tangi no miyai lai na kani ka nong rim ka ba scam pala da ka Bible o Jisu ngam ong kain ba o Jisu o mo o laban pen kia la da umio ban hikai ngam ong ta hari nga hikai ya ki rukom jinget i baper ka wei na gi jinget ka ba nga hikai menta ka sngi ka dai ka jinget ka ba pida sngot ho ya ka ktien ka jong play pina pet baha yo Jisu kambun sini ule egane Quran ktien ka jong play ki bringing it Petrus ru ya kendu nang kong hau Lucas nang ko ba san ru dei bo dang tong do khau dang sai gi jar wan Jisu ki ka liang Quran ka ktien jong play ka rung su Petrus dala da bu ang shimi ka liang nyat sebejeli berat biang ka jar sama men ngat Petrus on trying ngalai le sitom bro shimi ru em ngaklem yo tan reina marka ktien ka jame ka rung su do no changa ngan ong manganang ni try ka tu ka ktien me kren ka belut igi jing artien jang apara ka tu ka ktien ka pen khai gi jing ai try ngan ko ngo baru le berat igi jar ungat gi do ka fi ka ta ka de ka nong rim ka bangayo i na ka Bible mau blay usngot nat palat igi ni nong rim ka bar ya ka jing ai ka bangiyo jing penem ka dai bet ka jing ai ka bu Jisu la ai bangiyo i ka ta da ka jing ai hari ka jing dai bat ka jing ai ka bangiyo i ka jing pen kia la ni ki kamba la ni ka juba ba ka jing em ka ba tikena ba ha ka dai ka ni ka bangi da sngot ho ya ka ktien ka job lay ka ni ka long very very important ya ka ni nga shim kia ba ngam kuwa bangin yo kamba ba klem su thu ya ik tin job lay pini ik bris yo tang kamba klem kala mut klem tip ke ige eru te ka ktien do play ka klem rong samba jeng tin job lay klem rong itu bri nom la ba niang kamba ro nom ne ri bri ge sngot ho ik nong rem ka ktien ka job lay de ki yo kamba kis kamro na mar ki yo ik tin ka job lay doni we prio hagini ki singi nga kren shipon ba ibi kan do jing e ko ba krao ba ndala wai yuan pa dua yang ga yong ko iktin yong pastor na baro ga jing kren jong pi mene ka sngot na ta batang ko iktin ka ba ngayos ngo ta ka dai sham batang ka to iktin ka la biang yang ayo pi ka we iktin ga ba pi yo na iktin ga jong play kala biang yo prio pa la ban yo e ga jing na khambun sin ru ngayo na iktin ga jong play na ba ka tin jong play ka rong shi da non ka lam jing kia tinga kwa ngan ong fi ni ka por what shu pen kle i ni ru kom jing et ma
Ka jinget banyo Jingpynshai gadan la ka jong. Ka jinget banginyo priangi ki jubab ani ki kambaro gadai la ka jong. Ka jinget mo ngan bu sedak ni kawai. Ka jinget pan ka ba ngin yarap yeki besem jinget. Kaniru gadan la ka jong. Hidei hang tangi klem Jingsngewthuh ia ka ketin ka jong play. Bat ngi syait batai ngayo i ki beriu baki keren sibon. Pi u Jacob utho i ni kalau nang ka ba ar Jacob udkhat bakhat sao. Ong ato ka mentoi ayu ko para bangai junga. La daw nuru ong ha u bauduan ka jingen. Hari umdan ki jingle. Hato kata ka jinget ka la ne eam ban pen em ya u. Menenga kerana ka jinget ka baklem ka jingle. Kata ka day bau jisu la le lut iki bro ngingim la syu ban yo i ka Jingpynshai day ngiyo di tang da ka basyunget i ka jinga i ka jongplay. Ujaka palu thoang ne wang kamantoyu ko para bangai. La daw nunu ong bauduan ka jinget. Hari umdan ka jingle. Hato kata ka jinget ka la ne eam ban pen em ya u. Pika ika ni jinget ke bau hikayu Jacob ni. Lada ka ongkom ni dekat Hasan. Lada para banget la ni ka para banget ki dalong ki balengkut. Balada ki dalong ki bakerdu ke jingbam ke bala gesni. Lada unu nuru na pi usu ang ki to kelet pi ke basuk ti pin pen saat pin pen kedang ila din rai pen ban. Sengapa pim ai setia ki iru ki badon kami ke met atau ka mentoi ayu kum taru kata ke jinget lada kam dan ke jingle kalong ka bayap haladihi. Kanipat kedai ke jinget ka bangile ngiarap yaki priu ki badan jing mentala da pi ong ala nget ngala deu banget ngala yo Jingpynshai tapi la yo da ke jinget repi yo ipat yaki we ki priu le sigi pra banget yaki we ki priu ki badan pedang ke kerdo pedang ke jing pi syu ong to blame no rekat bat pi Jacob ong kata ke jinget ayu ko bokum kata le pi yo i priu dan pedang ke jing ki wan sepi ki dan pedang ke problem pim la banyarap ki la da pim le Tiada kata ke jingai ke bapidan. Pi kata wali penyakle bat ke jingai jeng ke Jingpynshai. Kabang keran nang ni kedai. Ia ke jingai ke Jacob ukuran nang ni kedai. Ke jingai ke bahabangi la yo Jingpynshai. Ngidai ia kaban pen i daki jingle banirap ana isnai ke prio. Nama pangila don ke jingai ngila yo Jingpynshai. Telah ngila don ke jingai ngidon kami ro banai ke prio. Kamut bangile ngi sayo Jingpynshai dai bangila dep yo Jingpynshai ti kum ki banget kadan ka jingkit kli kadan ka mensim jong ka Jingsngewthuh bah bangila dan ka jinget kata ka jinget ka bangila dan ai kan le ye ki priu bran pen ka jinget kata ka pen i ka jinglang kristan ka bishisha la kata ka daw le pen ya kle ye ne bat ka te ka jinget jong ka Jingpynshai ka nget pila shai nang ta de ngakwa agani ka por ba Jingpynshai ba ngala kham slam gani ka por ngadang don sipon ba bani kai gani tenrai ngakwa bangan ong fiba ngan hapen kut no gani namar ngala penshai gitu artli ki jingai tingin sipet pat aga voice message ke banwan ba ngin yele kat bala ban penshai fi igi jingai paper kanang ba pinum klumar haga jing shakri yo play try haga ni ko por nga aingu eme bangila ban poish haga ni ka sunspa atli jong ni voice message riwai menda kerkhu ya ketien ge jamenang ni shikmat shushu bagi priu gende yo mat ya ge jing shai bagi jing kerkhu nget gene ge jing kai ru ge rap iki ha ge kerteng ge badon bortam ge jong chi sung twai amen to blem kerkhu fi ko bleshibon